Nagabenta ke khubor baman kasni page but subscribe ya u Antor News. Kublai pi baro kini khubor hagabedai berkesan hima sima. Kila don kumbar nyauteli kisang san pertai kentup ka parti ke badan ka borsen syar Mizoram ka MNF bat kumjuru kisang balang baper nalor kisang jong kisamla pule kila tho shiti syak election commission jong kari India ECI ban kerpat penkenria ia kasngi nyovot kabalabu ban pelong hagalai teri unopra kabadai kasngi ublai halor kani ke jingkerpat nagleng jong ka ECI keempat ai ia kano ka jubab lah kan kongu ne em ban penkenria no ia kasngi nyovot kabalabu ban penlong ha kalai teri unopra nakliang jong officer badai kmi ia katnat election jong ka sarkar jela ha Mizoram Madhu Vyas ulayatu ba umshim layo priang ya kano ka jingbetha naka election commission naka bentaban penkenria ya kasngi nyovot ulayatu ba kidon ki kunhun ki balatho bet sheka ECI ba kidon ru ki balatho lengba jong u ban kerpat ya ka ECI ban penkenria no ya kasngi nyovot hanrei nakliang jong u umla ban shim ya kano rai light no tang lada ulayo ka jingbetha na ka election commission la ban kedua hang ni ba kejela Mizoram kedai ke jela Kristan bat ki buram bahai ke singutrai bat ka singi utrai ki jupelong ye ki jingiseng ki MLA syaka ying dorbar thoan jong ke jela Mizoram ki don kumbasa pungut bat katkum ka sensus arah jarwai ki Kristan ke jela Mizoram ki don kumba 20%.